Giêsu nong penin la kahadur briu ulawan ban penin ki jait pen Jente pulami ia ka jingya piula jopthya ulami na jingte da ka jingri sa uda shong min ta hab neng ha khe tu pa ulami na jingte pulami pa la pinya pleno hai khung lung bethlehem jisung tiếng ban hiar sha jing Jingte pulami ia ka jingya piula jopchao ulami na jingte da ka jingri sa uda shong min ta hab neng ha khe tu pa ulami na jingte pulami pa Shatyomen jing teb ki shonshe ban mi pat kim kirmen shi pai kiya mina jing te pulami ia ka jingya piula jopya ulami na jing tepta ka jingri sa uda shong min ta hab neng ha khe tu pa ulami na jing te pulami pal Herodula wadlad khunlung ban penia tip bulong kinrad halor jingia mina jingte pulami ia ka Bhiula jopthya ulami na jing tepta ka jingri sa uda shong min ta hab neng ha khe tu pa ulami